Haleluya. Blei sejisin pat ipi baro hage gerteng tra Yesu. Ka kubor hani por gre the gospel Ioanis nreu. Ka Ioanis kalau menreu the gospel Ioanis kalau menreu. Kadega Yesu kren uyatho cái gospel but uyatho cái himau Blei ki beri ki wan wat yu Yesu ki pai ba ki wan wat yu Yesu but naba ki wan yu Yesu la u ong ki ong pi wan wat yang om namar ki kamba hari pi wat yang namar ba pitkan ja namar ba pi i bangale kamba on psa yu pai ba pi wan but pitip ki bru ki yo i u ki kenyu u bode u ki kenyu u bode u prophet kim ngai bode u Khrist kini bru ki ngai bode u noi tol pa baru Yesu ong nga isnai pi ba pi wan wat yang na benta ka kpo jong pi nga kwa ba pi pin wat yang om tang namar kpo je pi nga kwa pin wat ya om tang ma pin chupan kedang kpo hare wat yu kpu uba naba pi bam na upin ang tangan syo wat yu kum ta kpu ba kini gibru ki ong yu ni kwa ban le iga kamu Blei ke ga bangingi de ban le Yesu ong ki ong ka kam jong Blei kalom ba pipin ngai hota uba ya Blei upa haga bai de ba jipan im ka kam ka jong Blei kam de ga ba pile igno no kam ka kam jong Blei ka de ba pin shu ngai hota bala pa had khot ka ba arwa hunda Yesu lu jawab long ki ka ne de ga kam jong Blei ba pin ngai yo ta ba u la pa khot ba punyo ko piwat yo ta kpu piwat eta ka jingbam ka ban ya ja no ngong api to wat pi yo ta kpu ba ya sa si junom sha ka jingim bymjukut ya ka ba ukhun un ai happy namar de mo u yo ba yo de mo u yo uba ukpa ula tenskhem kite kilo ong u pitip ki ong kumno ki ong chpang nu kpu ngidon ni ga khana ba kumno gi khon Israel kumno gi khpa tamen jingi ki bam ni kamana hari khlaw bat kim yap suppose nem ki kren sarong ni lagi jong mana jong ki bat ki tho yo u Yesu ba kumno gi khpa ji ki khot la pwe ki khpa ji ki bam ni ga mana hari khlaw kumbol tho ul ai ki yo khpu na beneng ban bam te Yesu lo ong ki bat shisha ngong api u Moses the shisha ar do khpu u Moses ndei mo u ba a yo ta khpu na beneng hanre khpa jonga u a yo ta khpu u ban beneng namar u khpu jong Blei long tab one here na beneng baru ai ga jingim ye ga perthei kilo ong tel ha u to ai hangi ko trai to khpu u Yesu te lui thu blong ki ngalong u ta khpu jong ga jingim u ta wan hanga unom sliang unom than shu baru ta bangi hanga unom sliang shu u Yesu kren ne ki ong pipiwat ne khpu ba pitim em haba gini ki khpa je pi ki bam yo ne khpu gri khlaw ki klem im junom ki bam bat ki yap no dala po ki por ba kin yap ki yap no ngade manga khpu jong ke jingim la de unono bam la da unono bangai hanga unom than shu unom sliang shu la de pi bam no ne khpu ubangan api ubolong nga manga khpu u bede manga khpu jong jingim pinam sliang shu pinam thangan shu
penam yap sho Ukraine ni kitin pit bat pitim nem kaei ga ba balai udon man balai wang kum ne hangi em kam ngim so tho ba ga don kam yu bo ong kum ne hare pitim nem hagi jiu ka don kam hado kata ban ong ye ki ba ngade ukpu jong ke jingim don kam ba ban ong ye jiu ngade ukpu jong ke jingim namar ki jiu kim la ban nge ba ta ukpu jong ke jingim ba ta ukpu jong ble wan her bane ude ubrio kim la ban nge ba ta ukpu u wan her bane kim la ban nge ba jisu wan her na bane kim la ban nge ba jisu de ukpu jong ke jingim u ba wan her na bane yo ba la ai do Blei shi ka prthai ki kitip u jisu kitip ba do tang ubrio but kat khot ka ba la sapo kene long ka mon jong taw la pha nga uta unono ba yo iu khon but u bangai u don ye ke jing bymjukut but ngan pami pat u ha ge singi ba khado ka jingim bymjukut ka don jing dai but ka jing mipat ka jingim bymjukut ka don jing dai but ka jing mipat kamu mod gumni lada umdon jingmihpat umdon jingim bymjukut simple hello lada umdon jingmihpat kamu mod umdon jingim bymjukut lada da bishar yikhtin jong jisu na bishar yikhtin jisu e shwa ye to gor kom perkhat ke bangi yo ke ju yo sngo na yeng mane yo sngo na ke jingilap yo sngo na ki borok shikata na to ke bangi ju yo sngo shim ye khtin ju jisu kum bakalong uong kumne uong no bangi ha uta khon yo bo Blei la pha udon ke jing bymjukut bat ngangan pami par ju ha si bakhado uno kamut uno ubam Ngeit ha u jisu ha u khon don jingim bymjukut kaei ke jing bymjukut ka jingim bymjukut ngin sapek sherom kaei jing bymjukut bat ka don jing dei bat ka jingmihpat na ke bayam ledam don jingmihpat don jingim bymjukut ngan pole ki jiu namar gata okay ngan thot basa ko a te kilo ong hatu uni umde khon jong Joseph ba ga kemi jong uru ngi thu kumno uni teu ong ba nga dawan her na bane piti balai ki jiu ong kumne ki ong namar ba uji kiti bo jisu da briu kiti bo ne jisu mana na da briu ba ukpa jo ngi tip te yo ngi tip ngi tho ye kemi jo uru ke ga meri ngi tho ye himan ngi para jo udai kumangi hi de ubodon ye ga do ba ga snam ubodon ye ga do ga snam kumangi hi ba ubodon ye ga chingla ban ya kumno ne ong wan her maneng hey ta kalong bom la long jisu ong ngawan her na maneng ngalong kpu wan her maneng kyo kumno tam ngi tho i me ngi tip ba me de tang briu ngani tho pi ka khubor jang re gospel haga lenong ka ban riu jong Ioanis ke gospel ga de gani bo Khrist u wan haga do bo Khrist u dei u briu ba ka jingait how Khrist u bade u briu dei tanga da ga jingait ka ba panim yu briu dei tanga da ga jingait ka ban sa mihpat na ga bayam hello dei tanga da ga jingait ka ba u kpu wan her baneng wan ha ka do bar snam dei tanguta u badon ye ga jing bymjukut dei tanguta u ban yo mihpat na ga bayam ha ga sngi ba khado ngaklam om nga jisu kren ka bible ga kren himaka bat ki ong ngim Ngeit ba kumno ngi tho ime sabu saw jisu ong e kibrong om dan mano bala bangwan hanga retang tok lemdo do kpa u bala pha nga un kring yu shade bat nga ngan pami pa yu hagi singi bakhado ka jing im bymjukut ka don jing dei bat ka jing mihpat hagi singi bakhado ka khot ka ba sapun rio om don ba yo i yo kpa lemne om jidon bayo i okay om judon bayo i mano yo kpa hanrei tang uta yo bo Blei ulapha uta ke nyulu yo i u wong om judon bayo i yo Blei mano om judon bayo i kpa tang manga bayo i kpa
Ong ikene ong kan thup de yo Moses kan thup de yo Abraham jidan bayo yu Blei khot sap nyo shisha ngong api utaw banget janga udon ka jingim bymjukut ka bumut kumne uno bamnget how jisu uno bamnget bo ukon Blei wan hagado hello mor yu banget how jisu banget yu jisu gumut banget bo ukon Blei wan hagado bagasnam kamut ayu banget yu jisu banget yu jisu kamut banget bo Khrist wan hagado Balei donkam banget bo Khrist wan hagado namar ka jing bymjukut kaei ka jing bymjukut gadon jidai ba ka jing yap ka ba persya ye ka jing bymjukut gadai ka jing yap simple ka ba persya ye ka jing yap dai ka jing im nganong ni ka ba persya ye ka jing bymjukut dai ka jing yap bymjukut ka ba persya ye ka jing yap bymjukut dai ka jing im bymjukut as simple as that nai pun kelumar ile deh nai ong kata ka jing bymjukut ta kalong ta jing bymjukut ta kalong ta ka jing bymjukut no ong Blei kata berthe ai tiu khom kham roi we bangen hu unam jot show hare yo ka jing bymjukut kemut bom don ka jing bymjukut un jot bymjukut bom jot bymjukut dei ka persya ka jing jot bymjukut dei ka jing bymjukut nangta wong nikhtin ngalong khpu jong ka jing im ki khpa jong phi te ki ba meta mana hari khlau hare ki ya uni long do khpu kren sidi manga long do khpu wan her meneng ba uno ro un bam bat ba un ya kemut uno babam un ya un im hare kita ka jing im kede ka jing im ka ban sayo na ha ka jingmihpat pat kai ha gal thot san huai uno ngalong khpu jong ka jing im wan her meneng uno babam yunu khpu un im junom ong labanga un im junom ong sejesen un im junom baru tahu khpu ubangan ai hau ulong ka met jong kedok jenga ya kebangangan ai nag menta ka jing im jong ka perthai wong ini khtin ngalong do khpu buan her beneng uno ubabam yunu khpu olang bam bam kamut ban bam mut ban bam tin bam ha ba kamut Ngeit bam kamut Ngeit uno bam bo Ngeit how no khpu ku jing ka ba kong un im junom un im bymjukut kamut kumne ubom bam na ukpu ku jing im no ubom Ngeit how Khrist jisu bawan hagado im junom na perkhat bonjat bon scare ubom Ngeit how jisu ubawan hagado Khrist wan hagado khon Blei wan hagado im junom un yap junom hello sampo ar ke jiute namar gata kidaya persya yo jisu bagi kren ki ong kumno ne bru la ba ai gado ju hangi ban bam kabit baki keli namar kim so tho kumno ban bam gado bru jisu do ong ki shisha ong api lamda pi bam gado jenga ye gado jong khonu bru Belei ong gado khonu bru ban pen shisha shakiju ba khonu Blei ude khonu bru ubadon ye gado hello namar kiju kimla ban Ngeit ba khonu Blei ude khonu bru ubawan hagado lamda pi bam ye gado jong khonu bru bat pi di ye ka snam jong pimdom jingim halade kiju kim Ngeit bo Khrist wan hagado ba snam gado ba snam ga kren shepang ka kren shepang ubriu gado ba snam ka kren ba u de ubriu ba jisu ong kumne pim lamda pi bam ye gado jong khon bru ba pidi snam jo pimdon jingim utaw ba bam ye gado jinga ba pidi snam jinga udon ka jingim bymjukut
ong la banga jingim bymjukut utaw babam u babam ga do jinga don ga jingbom bal snam jinga don ga jingbom jukut bat ngang nan pami pat u si bakat do kamut kum ne utaw u bomba me ga do bat u bomdi ga snam don ga jingim bymjukut udon ni gai udon ni ga jingyap bymjukut ngim so tho ga jingtrem jong ga jingyap nomar ba ngim so tho ga jingtrem jong ga jingyap bat ngim bang ngim jus ngo bang man gelap iga khubor jong ga jingmihpat man bro shisnam ngishu yelap iga khubor jong ga jingmihpat ba ga jingbom jukut tang ga sngi Easter Sunday ga sngi jong ga jingmihpat kata ada ga sngi belap jingmihpat reg ba bol mlom ta bro shisnam ga dei maka ga khubor jong ga jingmihpat na be de ga jingpan em ngim lap an yai lai na ga khubor jong ga jingmihpat namar ga jingpan em ga jingbom jukut kay dei ga don jing dei bat ka jingmihpat ladam don jingmihpat don jingim bymjukut bat sanusau utaw baba me okay sanusan namar ga do jenga kalong ga jingbam da shisha ba ga snam jenga long ga jingdi ngingim so ban pulei ni khtin hele ki jiu kimla wat taman chupe ban chu sngo ida gi khtin ki bo ju sukren namar ki jiu kimla ban ngai bo khonu Blei udon ga do ba ga snam kumaki kim ngai bo Khrist uwan bar unyap kim ngai kum ta bo khonu Blei ure ban yap khot sam mri uta bo ba me ga do jinga ba do badi ga snam jinga ngaya sah u ban u hanga khot sam pra uni long to khpu wan her na baneng om kumagi khpa ju phi gi bam ye ga ta ga mana bat ki ba yap no bat ki yap no uta bo bam no ne khpu un im junom Jusu ong uta babam no ne khpu mot nanga kuran yala de un im junom kumot uno no bon ubombam no ukpu jong ga jingim ubade Jesu onom im junom we khpu jong ga jingim ukpu jong ga jingim sa ba we khpu jong ga jingim ukpu jong ga jingim ude ka haji umde khpu sa umde bread umde khpu unewa ukpu ka thaw yeka jingim jong.U hi borok kawe uno bangai hagane ka concept hagane ka doctrine bo Khrist uwan hagado pat udon ye ka do pa ka snam ki jiu kimla ban pedang bo Khrist uwan hagado pa ka snam na ta daw Jesu uhab ban ong kumni lemda phibam ye gadok jonga ba pidi ke snam jonga phimdon jingim hade lemda phibam phinyap junom hare ubabam un im junom the gospel hagalanong ban riu jong Ioanis hade gani bo Khrist uwan hagadok ba ke snam ba uno bangai bo Khrist uwan hagadok ba ke snam uno bangai bo Khun Blei hanau deu briu Khun briu but bo uwan hagadok ba ke snam but hana ba uyap udon ne ga jingla pan yap do Khun Blei kane ga jingkli ga ba pide ban kade ga jingkai ga ba pide ban te ja ayu le de ki pan yap u Jesu haga snem ga bala polai Jesu yap ga hagar ta ga bala polai kala ban tam kandiat malu mala le de ki pan yap u Jesu unim junom ne em un im ne em chi junom le de ki pan yap u Jesu sengap ha ka jubak gini ni kadau kaba uwan kadai bo unyap nokong Henry pidai ban sengatoi gini gawe ka nongrim jong ka jiwan ju hagadok bat ka snam hello ka nongrim hi jong ka jiwan ju hagadok bat ka snam haga jiwan ju kumubriu kata kadai ka conclusion kata kadai ka jing penkut ba uwan kena ban yap ba udon ye ka jingla ban yap mama hagi jiu kimla ban priang kumne ba don ro katogan ni ba perkhat ba u Khrist se lada kim pen yap un im junom ngano pilek pole ke Bible but
bat pin hab ban penkut kum ne namar kadau kabo shim ye kadok ba snam kadai bu unyap kadau kabo he usan kapan I ba unsa he unsa san unsa rangba unsa temen ba unsa yaw kadok katho ba unwan man yap kadok ba snam katho bun hab an yap shaban penkut ngano bi umne jisu hadin mo mi pat na jingtet ki jiu ki mut baga jing bymjukut war sendram jo ki mut ba peleng la do menta syai ki mut ba tip kumno kim so tho ta jing bymjukut jisu mi pat barwan pat ki ba du kren bar ki ong kta nga ngamlong ka mesem ki jing bymjukut em kamlong ka mesem kam de mesem wong ngamlong karangai haga tin par kasi gi pen kelai ka karangai haji syam de rengai kana tin pareng gede spirit gemuk mensem ngam de mensem uang kta ikti uang namar ka mensem kam don ye ka do ba ka sheng ka jingim ma namar ka mensem kam don ye ka do ba ka sheng kta yenga phila ban kta phila ban snoi ka do jinga phila ban snoi gi sheng jinga namar ngam de ka mensem ngade ubriu haga jimi pap jong Yesu umi uklami pat du mensem no haga jimi pat jong Yesu umi pat haga do ba ka sheng ulong ubriu hi tang ba ka jimi pat ju kade kamet jong Yesu ka do jong Yesu kade ka do ka bala pendan buram ka bekuk ye ka buram namar urung babal gong ula rung syaga buram hadin juga jimi pat ju so kamet ka bo Yesu mi pat kade kamet ka bala pendan buram bat ka to kamet kade kalaban ja anu no por kalaban mi no por kade kamet ka bala pendan buram ma pat haga singi ka jimi pat jingi borok ni long kumta ka jim bymjukut kam don ka jim bymjukut kam deh ka mesim hello ka jing bymjukut kam deh ka mesim ka jim bymjukut ka deh ka met jo ka jing haga jimi pat nagi bayap bat haga jimi pat nagi bayap ngimi pat haga mesim ngimi pat haga met haga dok baga sheng haleluya namar ngimi pat kumba umi pat kumba tra jingi Jisu mi pat kum daga met ngini mi pat ki bru la penun burong pat ka jim bymjukut ka don ji dei ba ka jimi pat ladam don ji pat don jim bymjukut ka jim bymjukut ka don ji dei ba ka jimi pat ka gospel hagno ban riu jong Ioanis ka dei ka ne ba Khrist wan ha do ka jing thmu jong ka do kalong bo un yap bat ka jing thmu jong jim bymjukut kalong ba un sami pat na ki ba yap ban pen I ba this is life ka ne ka dei ka jingim ka jingim ngasa pten ka jingim la ban yo I la ban kta ka jim bymjukut la ban kta ka la ban tabai ka namar ka wan pa ha do ba ka snam ngasa pten ye ka ne ka jing kai ngapan kot te ka ong uno uba kentai ba ka jim bymjukut ka don ha ka do ba ka sheng usnga tho ba kala ka jim bymjukut